Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kila don bon ngut kisamla pule negeri India ki badang sakot menta hagari Ukraine bad na pedeng kini ki don ru bon ngut kisamla khasi ki ba pule hagatai kari Henry ka jingke jong ka thma ha pedeng ke Ukraine bad ke Russia kila don ru ki balawan phaying no bad don ru ki bempat yo ban wan phaying hadu mentaru na pedeng jong kita kisamla pule kari India ki badang sakot ha Ukraine ki don ru bon ngut kisamla khasi ki bempat yo ban wan phaying ka Batisi TV kala yo banyak keren bat ki laingot ki samla khasi ki bapule Dr. Zaporizhia State Medical University bat menta ki dang don hapo ke Jakarta jongki hakanong ba Zaporizhia ka badan ha ki benta jong ka than chathelam mi ngi jongkari Ukraine ki laingut ki samla khasi ki baka Batisi TV kala yo banyak keren ki dei ya ki bada tip kerteng kom ke Daphne Mauri na Lightcore ke Malvida Nongrum na Malki bat ke Daphi Balahun Lingdo Maulong na Mairang hagajing ya keren bat ngi ki liat ho bakum bakalong menta ke Jaka pule jongki kala khang menta la arsngi bat ki la don ki samla pule nari India ki bada let pai shaying bat donru ki badang sakut menta hostel Kiliat ho bakum bakalong menta ka jaka bakisa akadang shingai namar bakadon kam jingai na ka jaka basha ahyarthma bat ka jingai kum bakhandai kenta na nongba ka basha ahyarthma Henry ka kham janpat syakithan kaput ka badan ka jingya kan at bat ki bor penyat jong ka jaka puli kila ong yaki bakim dei ban shepti Kini hilaingut ki samla khasi kimpat thikna lakin yo wan phaying ni em namar baka tiket ka bakila de bugru ka bamla sngo tikna satya bat kila bansha cancel ru hagajingya keren bat ukpa jong ka Daphne uba rangsing khar kengor ulaong wat laki bor penyat ki ong bakam sim lei bat amdon kam ban ting ru Henry kum ki kme ki papat ki don hapedeng ka jingkus lai mensim namar baka khun ka don shajingai bat amla ban tip laka thma kan nangjur ne kan kutno Ngite mentata ni dang don hapo hostel jangka college te mani nimlili mentate shania na shania ki ong wat khoslai nai panik kum ta ba ki ong hoi ki dang ipun ki kena shania ki don don badang don shani ki don bala abun nama ba na do menshim tayo menshim na 2 weeks before nama ba ki ong ba dang don online class tekila ile shashakiri la jongken tementa dan bakila dan sto dan bakila sa ba sheri la jong dan pat ki bala yawan pai ta temangim tip hara kanungut ki khasi ki badan hato ni dan prangut baro dang dan shani Ngiran iwe na malki, iwe na boy, iwe na sa nongra. Dan sa iwe na po tanjakram. Dan sa iwe na tanjakram. Kita dan sa kiwe ro ikibangan pat yakan do. Kisinias kibangan palit ho. Langut sinias dan senia. Kidang day.
dang shuyuan ni kini serua. Ila ipin bet banon pai tong ba. Ila book ki flight ticket so book tang ba. Tip rapat nama situation kalau ban change kalau ban long kundur telak ban syak cancel ngam tip hira tong ba. Hadu mata te empat syak cancel te. Ba syak cancel hadu kata ta. Dede bam syak cancel te nila wan pai pe. Nakatu ka jaka ka ba sa attack day. Sa kanu dang jangai Ha. Aku mak kentai mo. Ka jangai Kadai sanspa kilometer sanspa. Sanspa kilometers. Te kentai lagi pasti. Okay, toh kata mo. Ya, you sumalas tu. Ha. Long chi sia ko probe kren mga ban kun te long kumni kan bar la tip hina ka india besir kilap bori ki ba mo ki kna di badan rin borok ki di ban mi no ka di nota tangara phun ya ki ka di mga phun ni phun te nakaliang ti phun dong ba ag chi sia selim badan ni han kan nota ri tang belum ba ki septin mo mar ba yo se ke dekat ma kadang jur te takin ke dalam kecing belum jungki kihap berwan pai no waktu ada belum tak bunyi setia ni marba ni don sinongwe mo te naktakin kihap berwan harus sisa kila perkat hibakan kada berwan no adukan mantar dan marba ngimpat ong ie ken hawi dibat ka dan surga no ngimpat ong ie ni susngap bikutu bidang sudah kemudian se hadir ba ngai badak ciwan cukup pi mo kita desa nak yang cukup sokar kita ban tip kita ban mo ban itu ba nak yang cungi idon kita kikul di Sabah kum ngilong menta nomor kata kin nomor nak yang cungi kum kayi nasem idon higa tak cing suti mo mar pidon sya karinawe nang ta habadon li bakat khma tingim tip ke khma kan dia ke ban dia te ngimdon get tak kecing susnga te ngikwa hi yakiba lak nurut di ban wan hai no yang ta sport